khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Da u shah u thar u tlot kynjat jong u ngin. Long shuwa u khlem pynmot la sa u da theh. Ka Ida Phirika Kharkongor ka la ïoh rah ïa ka nam ba nyngkong ha ka jingïakop Laitkor Winter Fest kaba la pynlong ha ka 20 tarik u Kyllalyngkot 2024 ha madan football Laitkor Mawri Lumheh. Ïa kane ka program la pynïaid da ka B Mawri Film Production and Lee Mawri Studio Production ha ka jingïadon lang ki riew rangbah naduh u Bah Johnny Mawri, la pynshngaiñ da ki tyngshop, ki puron bad ba la bishar da u Arman Disiar, San Million Mawri bad Puja Singkrem. Katba kiba wan ba ar pat ki long Albester Mawri, Balai, Safinia Mawri, consolation ki long Julius Wankhar bad Mary Banella Mawri. U kongsan ha kane ka sngi u Bah Johnny Mawri u la ai khublei ïa ka ïing ka sem jong ka Kong B Mawri kiba la lah ban pynïaid ïa kane ka program namar hapdeng ka jingkhriat ki paidbah ki la wan ban ai jingkyrshan. U la kitbok ruh ba kane ka program kan sei ïa ki sap jong ki hep kiba rit bad ki samla jong ka shnong Laitkor. Ha kane ka janmiet la ïoh ruh ban pynshngaiñ da ka jingshad ka kynhun ba la hikai da u Bah Wanbet Shangpliang, ki tyngshop, ki puron, ka Meda Aihun Basaiawmoit, Rishisha Mynsong, Wellborn Mynsong, Michael Pyngrope bad Aba Nongkhlaw. Kum kane ka program ka ai jingkmen bad ka ai jingkyrmen ïa ngi baroh iwei pa iwei. Bad ka program kaba kum kine, ka sap ka phong kaba kum kine, ka pynlong ïa ki khynnah samla jong ngi ba kin ïoh ïa ka lad ka lynti ban pyni ïa ka sap jong ki. Ngi la don ka jaka pynmih film lajong hapoh Laitkor Mawri Lumheh lyngba ka ïing jong u Meiduh. Bad haba nga peit ïa ki khynnah samla jong ngi, ki pyrsa ki para jong ngi kiba shah hangne mynta, sa tang katto katne por kin sa tuan ki actor bad ki actress kiban mih na kane ka shnong. Haba don lang ha kane ka program mynta ka sngi nga sngewsarong haduh katta katta ba kum uwei u samla rangbah nga nud ban ong ba ngi la nang ïa kiew shaphrang ha kiba bun bah ki liang. Bad ki khynnah ki para ki pyrsa jong ngi ki la ïohi bad ki la pyni ïa ka sap kaba ma nga ngam lah ban pyni ha kito ki por mynshuwa namar ba ka duna ka lad. Te na ka bynta kito kiban sa long nongshop shibit, lada ka dei ha ka liang jingshad lane jingrwai lane ha ka liang jong ka master bad miss Laitkor Mawri Lumheh, kaba nga don ban ong ka long pyndonkam hok bha ïa ka sap jong phi. Ka sap jong phi kan sa pynlad pynlynti ïa phi, ka sap jong phi kan sa ai kam ai jam ïa phi, bad ka sap ka phong kaba phi don kan sa pynkiar ïa phi na shibun bah ban kyrni ha ka jingmlien kiba sniew. Ïaid shaphrang, leh bha, haduh ba ngin ïakynduh biang la shim snem ha kum kane ïa ka jong ka program. Na ka liang ki nongshong shnong baroh jong shnong Laitkor Mawri Lumheh, ngi pynpaw ka jingsngewnguh kaba kyrpang ïa kine ki longïing kiba la ai ngi kat kane ka lad ka lynti. Te u rangbah shnong um pat don hangne, nga shim ruh ïa kane ka lad ka lynti ban ai khublei ïa phi iwei pa iwei. Ïa ka shnong Laitkor bad ïa nga ruh kumjuh kum uwei na ki trai shnong napoh kane ka shnong Laitkor kaba ngi la lah ban sakhi ïa kane ka program kaba kine ki para ki pyrsa jong ngi ki pyni ïa ka sap ka talent kaba ki don. Bad ka dei ka sien kaba nyngkong ba na ka liang ka ïing ka sem jong i Meiduh ki la pynlong ïa kane ka program kaba i shongkun bad i shongshit haduh katta katta. Khublei phi baroh ki paidbah kiba ju kyrshan ïa ka channel ka jong ngi. Ngi sngewtynnat ba ngi don lang hangne bad i Aba Nongkhlaw. Aba Nongkhlaw. Mo, shu ong pule u mynshuwa tang ba long ka kyrteng trai jong i Aba Nongkhlaw. Ba sngewtynnat palat. Te ngi shu kwah ban ïakren mynta bad i namar ngi don mynta hangne ka program. Kaei program ïa u hangne? Kane ka dei ka Laitkor Winter Fest. Ai, ngi sngewbang mo. Te mynta ngi don hangne phi la wan slem ne? Hooid, naduh mynne. Naduh mynne mo. Sa ka khriat. Shane Laitkor te atip hi. Sa ka khriat tang ba long por tlang mo. Hooid. Te dei ba long ban khriat por tlang, dam khriat por tlang, ban khriat. Kam dei hi ruh por tlang. Kam dei hi por tlang. Ba ka dei ban khriat hi ruh por January. Ba kam khriat January em, kan sa kylla ki em ka suiñ bneng. Ka jingrwai ba khatduh duh ba phi mih ha YouTube ka dei kaei kyrteng, phi kynmaw? Ba khatduh duh ka dei ka Nasib ka kmen ka itu. Em, Sngi ba kmen. Sngi ba kmen. Ïa nga ïa phi. Ïa nga ïa phi. Mynta ka ba to ka jingrwai ka ong Sngi ba kmen ka pynkmen ïa no. Ka pynkmen. Ïa no. Ïa ngi actor actress ba shah da tu. Bad ïa ki shijur lada ki ïa ne mo. Sngi ba kmen ka mut ka dei ka sngi ba kmen jong ki arngut. Hooid. Phim don music video shuh ban nang mih ne kumno? Ki don kiba la dep shoot jong ka film Lingkar, tang ba pat pynmih. Oh, Lingkar. Mynta ka don line ha Bijou. Lano hooid. Tarik te ym pat tip mo, tang ba la ïeng line ha Bijou. La ïeng line ha Bijou te ym slem shuh ban ïohi phi mo. Hangto phi act ma phi mano mano? Hangto nga act ma nga, nangta Paheh, San Million, nangta u John Rani, nangta Armandi Siar, bad kiwei artist. Sa kumno ta ka Lingkar? Kaei ka jingmut Lingkar? Ka don shibun bha ki jingmut. Te Lingkar ruh shu la dih kiar ruh u dei u Lingkar. Hooid. Mo, tang ba long ngan ym batai dei. Ngan bok ba ki paidbah ki dang ai jingkyrshan ïa phi. Te ka sap ka phong ka jong phi, ngin sngew kynduh.